ha kaba ïadei bad u Syiem Khyrim. Lada um lah ban ai ïa ka bishar kaba hok ïa ki shnong kiba hap hapoh ka jingpeit bad ka jingkhmih jong u. Kato ba jingkren mynne na ka liang u Bah Warding Nongrum ka long ka jingïalam bakla. Mo, namar ba ïa u hi ka don ka jingpyrshah na ki nongshong shnong jong ka shnong Tynring ïa ka jingthung sordar jong u bad ka ai buh jingujor ruh sha ka District Council. Te ka jingbthah jong ngi District Council hi mynnin ban pynlong ka dorbar pyllun ka long ba ngi kwah ban wan sha ka shnong Tynring ba ngin pynbna ïa ki notification jong ka EC jong ngi kiba la pyllait. Namar ka don ka jingïadei pathar ïa ki jaka raid sha ka jaka. Mo. Te hynrei ine i briew i Bah Warding Nongrum la pynshit ïa ki paidbah ban pyrshah jingwan jong ngi. Ma balei te lehse ka dei ka jingsheptieng ïoh ki paidbah ki tip ïa kata ka jingwan pynbeit jong ka District Council jong ngi. Te haba ïadei bad kane ka kam, bad kane ka post ba i bat ine i Bah Warding ruh kum uta u sordar. Ïa kane ruh kumba mynne ka don ka jingpyrshah. Mo, ka don ka jingujor. Te kum ngan shu kren, kane ka jingujor kan sah kut hangne hapoh council bad hapoh u Syiem Khyrim ruh. Te ngan shu kren ïa ka facts mo jong kine ki jingjia namar ka dang sah ka jingbishar jong u Syiem Khyrim. Te hynrei ka jingjied jong i, ka jingshah, ka jing election ba pynlong i ka la shah challenge mynta. Ka daw ka long ba mynshuwa hi ka Meghalaya High Court ha kane ka case WPC 327/2018, mo, C Akum Diengdoh versus KHADC. Ha kane ka order kaba 7/12/2018, hangne ka la kren shai ba ka jingjied ïa u Sordar Shnat Raid jong kane ka, jong ka Tynring kin dei beit da ki paidbah. Mo, kin dei da ki paidbah. Te sdang ba kynthei ba 18 snem snem. Te hapoh ka Khyrim Act ruh 2024, ha ka section 19, ïa kata kajuh hi ki la mention ba ki dei ki Khasi adult kiba lah ban jied ïa u Sordar Shnat Raid bad ki dei ki nongsah shnong ba pura. Mo. Te ka don ka EC order jong ngi ruh, EC order jong ngi kaba 11 bnai ba 6 2024. Kata EC order ruh ka mih namar la wan ki jingcomplain ba ïadei bad kane. Bad kata EC order ruh ki la thoh shai ba ïa kane ka election kan ïaid katkum ka section 19, mo, jong Khyrim Act 2004. Te i Bah Waddington kum uta i Sordar ruh ha u snem 2019, mo, i ruh i jop election na ka jingjied jong kine ki paidbah jong ka shnong, jong kane ka Sordar Shnat, oh, jong ka Shnat Raid Tynring, mo. Hynrei kaba phylla ka long ha u 2025, mo, ha u bnai ba 7. Ka jingjied ïa i Bah Warding Nongrum, kane ka election kaba long, kaba pynlong, mo, da kita i Myntri Nongbri bad u Lyngdoh Nongbri ha ka jingbthah jong u Syiem jong Khyrim, ka long ba ki jied tang ki 17 kur. Kaba ngam tip kumno ka mih kata. Ka don ka jingong ba ka wan kata ka order da u, jong u Bah, jong u Deputy CM. Te hynrei kata ka order ka mih shuwa ka Khyrim Act. Te lada ka mih Khyrim Act hadien, te mo kata ka order ka ïa. Te ngim lah sngewthuh kumno kata ka jingpynskhem na ka liang u Syiem ka wan, ba ka jingai sanad ka long tang shi sngi hadien jong ka election ba la jied u. Te tang kata ka don ka jingbishar. Bad kata ka sngi ka jingpynïaid u ong ïa phi, kam pat ju jia mynno mynno ha por ka Shnat Tynring ba ki Myntri Nongbri bad Lyngdoh Nongbri kiba wan ban pynïaid ka election. Hynrei baroh shi katta ba lut mynshuwa ka practice ka long ba khraw ka Raid Nongkrem shi leh. Te mynta mynnin ki ong ba ha, nga sngew ha media ki ong ba ka don ka, ha shnong jong ki ka don ka jingïasuk jingïasaiñ. Kaba phylla ba mynnin mynstep ka mih ka jingrura kaba katto katto. Te hangno ka dur ka don la ka jingsuk jingsaiñ te ngim lah sngewthuh. Tang ba ïa kane baroh ka jingrura ha ka shnong, lehse, mo, ngin ïa ap ïa ka rai jong u Syiem, um leh kumno. Hynrei ha jingsngew jong nga, kane ka jingleh thurmur jong u Syiem ka Hima Khyrim ka la wanrah ïa ka jingrura haba bun ki shnong kiba hap hapoh pud stam jong ka Hima Khyrim. Mo, te ka council ngi sngewkwah kyntu paidbah ba kim dei ban shah ïalam bakla ha ki khwan myntoi shimet. Mo, bad ka District Council kan ym ïoh right ïa ka hok u paidbah, hynrei kan ïada bad pynskhem ïa ka hok jong u paidbah. Ba i Bah PN Syiem bakla, mo, te ka order ka dei ha u, ka dei order kaba 6 bnai 11 2024. Ba mynta ïa ong kata kine 17 kur kiba la jied ki. Hynrei kumno ïa phi mynne ba naduh mynshuwa, naduh ka case jong Sri Akum Lyngdoh versus KHADC la ong ba ïa ka Snat Raid Tynring ki dei ban jied u sordar, mo, dei ban jied da ki paidbah. Mo, ka Khyrim Act ruh ka ïaid in line bad kata ka judgment. Te ka jingphylla ka long ba balei ka mih ne ka order ka long kumne. Te hynrei bad da ka mih ruh ka la ïap hi ba ka shon nongrim. Bad ngim lah sngewthuh mynta balei ba ka jingjied jong i ruh ka ïaid ïa 17 kur. Mo, namar ka election jong i ruh namar ka la nga ka long beit ha ka Saturday. Ha ka Saturday ki pynbna song election, ha Monday la jied bad ha Tuesday la ïoh sanad. Nongshim. Te kaei ka jingkyrkieh ha kito ki por ba ka election ka jingkyrkieh. Hooid ngin sa pan jingmynsai, ngin issue hi kawei ka shithi na ka liang jong i ruh. Mo, namar ba phi Syiem Khyrim haba ngi ong ban pynlong ïa kine ki dorbar pyllun ni, i ban kit khia. I ban kit khia ban tet akam ïa kine ki nongïalam shnong kiba mih hi la pynskhem. Te mynta ïa ban ïa ka shok, ïa ka songsngain, ïa ka, mo, law and order im lah. Te mynta sngi ngi kham lah shu ban leh. Kane ka kamram jong i. Mo, kata hi. Kata ka ong ba ka jingtieng, sheptieng jong ki ba ngin wan mynta shatei. Mo, te kata te kawei ka jingkylli kaba ngi kwah ban tip namar ba phi mynta kiwei ki hima ngi ong ngin wan ki ïa pdiang sngewbha ba ïa kmen, mo? Kmen. Te mynta ngam tip balei haduh katne ki tieng ïoh ki mih ïa ki. Te ki jingujor pyrshah ïa une u sordar kam kut tang ha kita ki, you know, ki election ba ki ong ba election kaba long kaba ym dei ka committee dustur. Ki bun bha. Ki don ki land election kaba ong i Bah Pu. Kata ki don ne ki jingong ba kiba pyrshah ki shah beh. Kim shah ban shong dorbar ki. Ki don ka complain hangne ruh. Ki hynrei ki mukotduma hangne pyrshah ïa une u sordar ba mynta ki la bun bha. Ki la bun bha. Bad na ka liang jong u Syiem ruh ka long ka jingsngewsih ba kine ki case haba la file hangtei ruh kim ïaid ki. Ki pan shi pan por, pan shi pan por, ta ruh pan por ki ai haduh 2 bnai. Da pan por biang haduh 4 bnai. Im ma don ka jingdelay. Mo, ka intentional delay. Ka daw ïa ngim lah tip, dei ka intentional delay ban pynslem. Bad ha kane ka kynti ba la dep ruh, bapli ki la mih, hano te ba la dep ki la mih media na ka liang Tynring ba ïaleh sha u Syiem Khyrim. Hangto ruh ka jingsngewsih kam dei kaba la khraw namar ba na ka liang jong nga ruh nga la ai da ka timeline. Nga ong ba 25 tarik pyndep noh ne kam. Namar shu delay, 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 delay. Hei hato sngi ruh kham ïaid. Ki ong ban ai ta ka show cause. Te hynrei na ka liang jong kito kiba wan ba kiba ud shisien te kito ki ong na ka ïoh ai show cause te ngi leh hearing ngi lah. Te hynrei ba balei ba ai delay, delay te. Te ngi ngin ong tang kane kawei ba ka council hi kan shim ka lynti kaba eh ha kaba ïadei bad u Syiem Khyrim. Lada um lah ban ai ïa ka bishar kaba hok ïa ki shnong kiba hap hapoh ka jingpeit bad ka jingkhmih jong i. Ki la lynti ki bun katkum ka Act. Te ngin sa peit namar ngi hap ban issue show cause lane ngi hap shim kino ki bun ki la lynti. Bad ngin sa peit ïa ki kaei ba ngin leh. Tang ba lada ka long sa kumne te ngi hap shim lynti namar lada kim ïoh ki hok ki paidbah kiba dei ban ïoh hok te ka long ka jingsngewsih ïa ngi.